Ka dorbar jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kaba la long ha ka 9 tarik u Naiwieng ka leh tai halor ka jingpynkhyllem bad ka jingkhaïi be-aiñ ïa ki dieng ne ki khlaw jong ka council. Ïa kane ka mat la wanrah da u MDC ka Nongstoiñ u Bah Gabriel Wahlang ha ka kynta kylli jingkylli. Bad na ka liang jong ka executive member kaba khmih ïa ka tnat forest, ka Kong Magdalene S Mawlong, ka la pyntip ba ka council ka la ïoh bynkurup 35.748 cubic meter ka dieng kaba shongdor 3.94 lak tyngka. Ka Kong Magdalene ka la ïathuh ba ka council ka la pynjur ïa ka jingpahara ha ki khlaw hadien ba ki la ïoh jingtip ba ka la don ka jingpynkhyllem bad ka jingkhaïi be-aiñ ïa ki dieng. Ba la ïoh ban kurup ïa ki dieng bad ïa kine ki dieng yn sa die da kaba khot tender. Nalor kane ka la ong ba la shim ïa baroh ki lad ki lynti ban teh lakam ban ym don kano kano ka jingpom ïa ki dieng ha ki khlaw kiba dei jong ka council. Ka la ïathuh ba bun kim shym la don satia ïa ka Certificate of Origin, CO, bad ïa ka Transit Permit, TP, jong ki dieng kiba ki thmu ban leit khaïi. Kane ka executive member ka la ong ba ka tnat forest ka la sdang pyntreikam ïa ka working scheme ban shah ban ot ïa ki dieng ha ki jaka jong ki riew shimet. Hynrei la ïaleh pat ban pynthikna ba ka dei ban don biang ka jingthung ïa ki dieng hadien ba la dep pynkhyllem ïa ki ha ki jaka jong ki riew shimet. Na ka liang u MDC ka Mawhati u Bah Charles Marngar u la buh jingkylli hato ka KHADC ka la ai bor ïa ka Raid Marwet ban shim ïa ka royalty na ki khlaw. Bad na ka liang ka Kong Magdalene ka la pynshai ba ka council kam shym la ai work order ei ei. Bad ka council kan sa leh da kaba tyngeh ïa kane ka raid kaba la ai ïa kane ka work order ban lum pisa be-aiñ. Ka thung ka rule bad ka act jong ka forest, United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Management and Control of Forest Act 1958, bad kawei United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Management and Control of Forest Rule 1960. Te ka sienjam kaba ka department la shim halor kumno ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki bynta ki long kumne, i don ban pynkhlaiñ ïa ki, i buh ïa ki plantation forest guard, plantation chowkidar, khlem khlem ki plantation jong ngi. Nangta ruh i don ïa ki patrolling man ha kane, naduh ki officer bad ki staff jong ka forest department ki la ïoh ban kurup bad seize ïa ki dieng hapoh West Khasi Hills District. Bad kumjuh ruh don ki dieng kiba la seize kiba don hapoh ka Nongpoh, Pahang, Patharkhmah Range bad Blue Hills. Te kumjuh ruh ngi don ïa ka fencing, ongoing fencing, kata kaba don hapoh Bonita Plantation, kaba ïa Shakma, bad kumjuh ruh ki don ki boundary pillar ba ngi try ban set up haman ki plantation. Ha kane ka dorbar na ka liang u executive member uba khmih ïa ka ilaka u Bah Jambor War u la pynpaw ba ki don 19 tylli ki hima ne ki ilaka kiba la dep ban pynskhem bad ïoh jingithuh da ka aiñ. Bad ki don sa 35 tylli ki hima ne ki ilaka ki bym pat dep pynskhem da ka aiñ. U la ong ba ka council ka la ïarap ban pynshna bad mynjur ïa ka bill jong ki 11 tylli ki hima, hynrei kine ki bill kim pat ïoh satia ïa ka jingmynjur na u Lat ka jylla, hynrei ki dang don hapoh ka jingkhmih ïa ki. Ngi lah ruh ba na ki 35 tylli ki hima, ki elaka ki dang sah, ki dang forest, na ka liang jong ka council ka la dep ban pass ïa ki 11 tylli ki hima, ïa ki codified bill jong ki, hynrei kine ki 11 tylli la dep ban recall la na ka liang jong u Governor, na ka liang jong DCA. Bad ha kane ka pat 24 tylli ki dang sah, na ka liang jong ka Special Committee on Elaka Affairs ka dang study mynta, bad ka dang kynreh mynta, ha kaba kyrmen ba na ka liang jong kine ki elaka ki nongtrei lam, bad ka council